Ban pensa kan mau ya kasngi burom ya kamariang, kabalabu ban rakhe ha baro kawai ka perthai, bat banang penlong shushu ya ka perthai ban kup da ka rong jerngam, bat banang penlong shushu ya khun benriu, ban tip bat ban sungthu ya ka jingdon kam ban thung ya kiding, na ka banta banyo ya kal er ka bakhoj ban ring mansim. Menta kasngi, katanat pulit hanong po ribhoi district, kalak penlong da ka jingrakhe ba kerpang ya kene kasngi, da ka bathung ya kiding hakmat ka office jong u superintendent of police ribhoi district nongpo, hakaba ya kene ka jingthung ding, layalam hi da uba si serti ubolong u superintendent of police ribhoi district. Haka jingidon lang jong ba VDS Rembai, ubade u DSP headquarter, bat uba o masar ubade u DSP traffic police ribhoi district, lembat kue di ki staff kanek office jong ki pulit haribhoi. Hakane kasngi, kine ki officer ki lapan pauru, ba ka jingthung ye ki ding, kam day ban long tang menta kasngi, henrei, day ban thung man kapor, bat ru ban sumaria ki, khnang bakan long ka jingbha, na ka banta ka perthai ka bangi im ngisa.